Ka Junior Christian Endeavour Society Lumshyiap, ka pedang sngewbha ya pi ki kon hep ki beret, ringkat bat ki kmi ki kpa, ki besyong ha ki yeng sam ki jong pi, ki ba kmi ya kene ka online service, ha ka jing ken mau, ya ka jing wan long breu ka jong tribe o Nongpule jungi Jesus Christ. Ti siap ngin ya chiprang, ngine ilang ha ublay ha ki jing Duwai. Ko kpa jungi ubaha peneng, long buku keteng ke jong me, wan ki ma ke jong me, long kamon ke jong me, ha kendo kumbaha peneng. Trying you one ya kaban pendam red il dik, sila kejat ki bakut ki bakentang ki jong me, ha kabangi kum ki kuon ki jong me, ngiyo ya kabangin raki ya kini kesngi ki bakrau ke jong me, ha ka jingwan long breu ke jong me at try ken rat, siya kini kaperte, ya kabamin wan ban sius pa yangi ki nong pop ki bejat ki beram. Kat nu ke jing ie ke jong me atra yengi ke ba omdan thliet ke bangi la ban batai try ngi ngongu e hala ke don ke jongi bat ngin ye kin mau try ken rat ye kini ke jing it ba ke jong me bat ngin om klet try ken rat bat bengin ye raki ya ka haman ke klip mat jong ke jing em ke jongi bangin yo long kita ki khon ki jong me try bi it Disney ya ke bamin long lem ringkat bat ngi bat ki ba yos ngau ru try ken rat ya ka ni ka klip man ha ki long yeng ki long sem ki jong ki ya ka jing iet ka jong me atrai ken rat but ya ka jing don lem ka jong me atrai ken rat ling ba ka ni ka snem hi baroh si snem sngo atrai ki ni ka jing kerpat ki beret ki jongi isne ya ka bamen kerku ya ki nongiashim bynta baroh atrai ken rat but pendap iki do men sim ba ko ble na ba ki ni ngi dem ngi ngo ni pan ha ka teng try ble nong pen em jing Jesus Christ amen. Dia kini ke por ngini yo ban Marwein lang na katien na ka ko Jingrwai ka balai pu an bat na ka barim south way na ka ko Jingrwai ka batmai lai pu an bat na ka barim south way tu one p ki reu nget risa bat sngo kumen sha Bethlehem minta yang in ngu you try pet ha ka sing ot la kha yus em ki angel tu one you u ban mani u kres u try ngini rwai baroh lai tli ki khot but hadin kini ke Jingrwai lapin bet yai Mr. Gideon Marwein haka bi Nongialam yingi haka ban puli na kaktian ublay bat ban bu haki Jingrwai. Tuan piki riunget risabat ngau ku mensyabe Bethlehem minta yang ingu you try bet haka sing on la kayu sim ki angel tuan ya uban ma ni tuan ya uban ma ni tuan ya uban ma ni u Chris u try
Shabangan Duwai ngan puli katu kani na Gideon ka jong blay ka bangila mansyam no Matthias ka lunong ka baar ka khot ka baning kong ka bahadu Andrew no Johannes ka lunong ka balay ka khot ka bakhan Andrew ban na Johannes si ka lunong ka bakhat saw ka khot ka baning kong an puli siya no Matthias abala kayo Jisu Bethlehem Judea men bau Herod ulong siem akmi lawan Gideon start na mingi sa Jerusalem Gideon hangnu uba ladang ka shen siem ki jiu na ba ngi la yo iyo klur jong u agari mingi ban ngi la yo wan ban mani yo u Andre habau Herod siem ula yo sngoya kata ula kiwen ban ka Jerusalem baroh lambat u te habau ula ya lumlang ye kirang ba lingdo ula kelaya ki ula keli ki hangnu ba on kayo Chris tikilay tu u Bethlehem Judea na ba kani la tho da u nong itu lupa haru ka Bethlehem kari Judea pamlong ibarat tam hapeneng siem Judea namba napha onmi unong senchar uban sharaya gibrio jong nga ki Israel no yo anes nong balai da kot bakan rio naba ubli la ye kata ya ka perthei kan baula ai jino elau phon bala khamar we mo wi bange hu onom chat chu henry on yo ka jing imbam chukot but no yo anes nong bakat saw da kot baning kong wat ki kuslai na ka donut ka jong pi tu ngai pio blei tu ngai hangaru tu ni Duwai Kuk ba Jingiwa mneng kwan ai ngu tra namat ka jing iet ba ka jong me ka jing em ka jong ni at nungi songo abang yo on wan ka yen ka jong me mangin yo mani silok bat me tu dan ringkat bat ngi ha ka jing em ka jong ni ka ba man la ka sni tu kir kui ka JCES Lumshyiap lu atrai pendap ya ka do men siam jong me man nga Duwai do na bynta Nongkren iban sa ai kubor hangi tu penyat i do men siam jong me tu dan ringkat bat i hakani kapor mga Duwai do na bynta ka kubor bagan long kabat don kami ngi atrai ai atrai kirku ker dai ngi atrai man kasni atrai don rekat me atrai bat tu kirku banga Duwai do atrai na kin na bynta ki nongiashim bynta hakani kirku bat tu don rekat bat ki atrai bat sha atrai bagani ka Christmas ka jingwan Nongbri jong me hakani ka perthei kan dan jaka ka donut ka jongi but Duwai do atrai na bynta baroh atrai gibrio to ai atrai begin la atrai bendan jinghet hame atrai but ba kani ka sni atrai kum jingwan jong mi atrai to dan ringkat atrai but baroh atrai gi brio ka kani ka perthei atrai ning bau ni klam atrai to ma atrai kila atrai jongi atrai to dan ringkat bat ni man ka sni atrai amen Tu blay kurku ya pi Gideon Marwein haka ba pilayalam hakban pule na Gideon blay ba ki Jingrwai tu pinang yai syakri yu u nakwe ka por syakwe pan Timintang lapoi syakwe ka bynta haka bangin yal sngow yu ka kubor na ka Gideon blay na ikong donut Sawian tikat nu ngidap da ka jing sngongo ka bakraw ba ikong donut Sawian ilala bandan lambat ngi ba ilakloy ya ka ban pediang ya ka ka bangi kong society ngila syania ai Siya bangin yo ya ka Nongkren na ikong donut Sawian ngin yo ya ka special number na ka JCES Lumshyiap. Jesus
asleep on the hay. The cattle are lowing, the baby awakes, the dawn of salvation beginning to break. I love thee, Lord Jesus, O gift from above, the King of the heavens, forever with us. I worship you, Jesus, for all of my days. The highest of praises be unto your name, my God and my Savior, my King and my friends. Your is the glory forever, amen. Your is the glory forever, amen. Your is the glory forever, amen. Ikong Nongyalam jong kane Jingiaseng Nongiashim bynta baroh khot jong ka JCES kat no ngadap dak jingkemen pasasi sien pat hakane ka step ngayo ban ai kuble Christmas ya phi pat kumjo ru ya kito baroh ki hep ki baret ki bapet ya kane ka Jingiaseng lingba ka YouTube channel jongi hakane ka por ki hep ki baret ngatrai ngila ban ong bakani ka long ka snem ka ba compare pi klemi olet school na du umach ngatrai pila du banya kan du palakai bat ki paralok ki class ru lapan kala online exam ru bon na pi pila hable na yeng la kala lut baroh dan ki ba ong la kul malut kini ka jinglit school wat mentah ubanai December ru man ka snem ting ngatrai kapta ngila ya shongshit banya yat karol ngila ya shongshit banya hikai Jingrwai ngila ya shongshit banya rung yami hayengki para marjan marpa hayengki bahayeng ki bahasem nrai mentah ka snem bon nangi ngila du ikita baroh uni u covid imat ula penduk lut pi ki jingle sngewbha jongi hakni ka Christmas dan ki brio le ki baong ba hana kim shongshit ni ka Christmas mentah ka snem amar ba kini ki jingle sngewbha baroh ngimyo temo banle ngimyo bania hikai Jingrwai ngimyo bania phong sakti thamai ngimyo bania bam bania di bania khawai bania dawai ngimyo bania ruai nrego hep baret ngoong hapi kumba ong nong ruai sam haglen nong ka bakhandai phupra ka khot ka basaw tu ya kun ut sngo tanat ho trai phi ka perthei baroh tu penjam bat tu penruai hakani ka sngi tungin ya lek kemen tungin ya shat kemen namar ngidon ka wei ka daw ka bakraw bau kun ublei ulawan ban Nonggbri ban pelat yanga bat ya phi naki jingte jong ka pop namar kata ka daw ken mentah ka step pat mentah ka sngi ngin lek kemen mdi ta mangin lek kemen ngin sngo kemen ru ba uta ukun jong ublei ulawan Nonggbri nang te ha ishing ot nak mentah jong ha jong pi hakapor bala kayu jisu ar hajar snem menchwa u herod ulong usiam hata hakita kisngi uni u herod ken ulong usiam bakraw ha kiong hana tang kisipai jong uru degi hajar
nang tahu long siem ubarius pa kiong kita ki jingtei jong ki yeng kita ki Herodium ki ba kiong hana ki la bansa si hajar mut ki sipai lembat ki bahayeng bahasem ki jong Herod nang taru ulong usiem ubasarong tukum taha kapor ba ki tu ki laingot ki riu start ngatrai baroh na pipitip ya ka Jingiaseng Khynnah Christmas pikan mau ya ki tu ki riu start ki ba yu iu tu klur ubaya tu iki balakayu kun siem tikum ta ki tu ki riu start akapor ba ki let cha ka yeng siem jong Herod pat ki ong hangnu tau kun siem u Herod ndai tambuling ngo anrei ula tieng pat ula pitar ong kun siem manu tau kun siem hawa siem dei tang manga ula tieng namar bu perkhat wong utau u kun siem ubakini ki riu start ki ong unsa kni lut ya kani ka bangadon unsa shimlut ya kani ka spa ka bangadon unsa shimlut ya kani ka bor ka bangadon unsa kni lut ya kani ka spa ka bangadon ani kajing tieng bat kajing dom jong Herod hakata ka por tepi bat usule banlet ong no eki wong hang ni te dan kon siem anre to khe le wat anda phila lap sawan ya thu yang amo kanang ba mangaru ngan yo banlet ban mani lem yo u henry kat kindalet kita kat kindapoy ngatrai tang ha phalau u Herod ula plan wong ngan phat de kisipai keleng saudong gani ke senong Bethlehem bakin wat u tau khulung ban dayo ngan ong iki baki dei ban peniap yo klayat ka kli ula plan ban peniap nama bele butieng yo udu ya kataka jinglong siem jong u baroh kum tau Herod upak iki sipai jong u keleng saudong mare kisipai bat kadiang bat kamon kulmar ke senong Bethlehem bat kini ki senong ki berit ki baran syarut suyo sngewbha kata ka portang kajing yam tang kajing lenyar sudah namar ke hukum ke bau Herod upak ha kata ka sengi galong peniap iki kelung baroh ki bahapo arsnem kat sabalet suyo sngeu kajing yam kat sabalet suyo sngeu kajing lenyar sudah kat sabayat kibriu siu ida kidap da kajing tieng sudah namar kanu ka por ki sipai ki laban wanrung hayeng kin wanrung kin siu sim ki kelung ha kin kni kin siu peniap pat ka Bible ko ong ha kata ka por kaladon kajing yam priu ka bakrau ha ka senong Bethlehem matrai buon nangiru ndai ha baret ngiken mau yu ni usnem ba bun ki bangi itu kilahap ka jing pang don ki belahap du la jing imru don ki belahap syak tangan don ki beladu iki yeng ki sem don ki beladu iki jing shong school kani ka klam kla pun kul mare ke jing im ke jong ngab ke jong pi kat sebayat ngang sngo ke senong ka thau ke susawar ke jing sep tieng bot ke jing lenyar sudah piyat seneng du ki berkyo ni tieng ne sngo ba itai layo ke tu jing pang piyat sarum ni tieng ne sngo ba itai la ilapoi hospital pipais ka diang ki ong ni sngo tieng bi itu ila klat pipais ka mon ki ong wat yami than ho menta sngo bakan wan biang sasisien kata ka klam kat sabalet ni tieng pat kan ni ka jing sep tieng kathap srim kum ju pat katu ka jing tieng ka badon ha Bethlehem ha ka por ba khayu Jisu Rengi pat mentangi nom tieng. Namar hapadeng kata kajing kulmar baroh. Hapadeng kata kajing yat jong kisipai. Hapadeng kata ka hukum jong u Herod ban penyap iki kelung baroh. U angel utrai uwan pau ho Joseph. Ha kajing pok senio.
Joseph udang yo thia lengai man miet. Ulet wangel drive Joseph. Kundit Joseph atakapor. Wangel ong. Ki. Yang mentah-mentah. Tu pet no se Egypt. Hadu. Nganda ong biang ya mebang men wan pai. Niu Joseph pet kundit pet pam. Badai ne bamdai sisa. Yang wong tau angel. Namar u Herod ukwa pan penyap. Yau kelong Jisu. Tiu Joseph hak takapor hi u yang wut. U shimi tai kelong. U shimi ya ka Mary. Pada pering kejing kriat. Jang ka miet ngatrai kejing be le air. Kejing dum bat kejing tiang. Kini lai ngut kiat top. Ban pet. Na Bethlehem Malaysia Egypt. Ban light. Na ketaka keti kejong u Herod. Ani kat no kejing sngok men pangitip u bleu pa ki angel ne. Banda ban keri u kun jong u. U Jisu ha ketaka por u light. Na keti jong kita ki sipai ki bawat ban penyap. Namar balai ba udan tau angel u balai Iathu. Yau Joseph ban ong ki pet. Mi nang ne. Bat let sya Egypt hadu nganda ong. Kum ta kini lai ngot kilalai. Bat ka kubor ka ba kemen kalong. Bagi sipai kim sim layo satya yau kelong Jisu. Kat no ngis ngokumen bantip ya kata ka kubor. Hapdeng jong kata ka jing ngosi bat ka jing lenyar. Hapdeng jong kata ka jing septieng. Kini lai ngot kilat im. Namar udan wangel utrai. Ko ki kun hep. Ngiruk ngidon tiki angel hakane kapor. Kita ki angel kin don ringkat bat gitu ki hep ki berit ki bahap panchat ngan. Nama le si ime ipa jong pi ki duk belam ta usnem. Kita ki angel kin don ringkat bat gitu ki bahap ban ino ya ke jing pule ya ke school namar ba mlak ban siu by school. Kita ki angel kin don ringkat bat nga bat pi ki badap da ke jing ting. Ki badap da ke jing duk jing kermen. Let's say don nangi ki bala hap sya ibeng. Don na pedeng jungi ki bala hap aka jing pang. Bat aka jing duk. Bat kumbau angel utrai ulada ula keri u Joseph ya ka Mary bat u Jisu. Unda un keru yangi. Na ki jing sniu bat dirang ki jing ma baroh. Kasam bakandai puwe ka ong. Naba un hukum ya laki angel sya pang jong me. Pan sumar ya me hakilenti jong me baroh. Pat hakani ka step tungin ken mau baladangi ting, ladangi sngau kulmar, ladangi sngau diau, ladangi sngau duk jingkermen. Jisu uwan haka step kepakum kane. Ban penim yang amat yapi. Ngimtip ayu kasnem thamai kan wanra. Nikumno kan long. Kidon ki baong bakala man khambaha. Gideon ki baong makani ka kalam kala man kam sniu kinang bun ki jing du. Ndai ko hep ba it chonga. Tungit skem bagi angel utrai kin pelat yangi na ki jing ma baroh. Namar kata tungin chat kemen. Namar uji su haka parsi jong u ong. Ki angel jong pi habeneng ki pet ya pi. Man lah kasngi. Bat kini ki angel. Kini yait ringkat bat ngi hakani kasngi. Hakipor ki bakmen. Bat kum ru hakipor ki bas ngosi. Kini ki juk ki angel ki ba let ban ai ya kata ka kubor. Hau Joseph hakinong aplang brot. Kin betin lenti yang bat ya pi. Kat bangi dang yait lenti. Hau neus nem batamai. Nakabenta ka buram jong play. Amen.
tu blay un kurkui fi kong donat Sawian. Haka ba filasam ya kaktian u blay bat ika jingi kay. Baki angel utray ki ay don lam ringkat bat ngi lahang no hang no bengidon. Langi long ki badok lem ni ki beruspa. Ki beret ni ki bakra. Utray u blay u yay don lam ringkat bat ngi. Umju e no yangi udon hasanda jungi. Bau ay ka jing pentingan ka jing sok bat ka jing kemen ha ka donut ka jongi. Ti ngengets kem baki ni ki kuan hep beret baroh bat ringkat ki kemi ki kpa ki basyang man sngap ya kani ka online service jong ka jeseng Junior Christian Endeavour Society Lumshyiap ki layos ngo ya kani kubor bat tu ay bakani ka kubor kan long ka jing kemen yupi ha kani ka Christmas ha ka jingrwai ya ka jingwan Nonggbri ka jong tribe u Nongpule jong yu Jesus Christ. Ting la poi si ka bawai no jong ka jing shakri yo blay. Ngai ku blay ya baroh ki nongiashim bynta. Nadu ki Nonggialam Jingrwai ki bapule kaktian u blay. Nongkren na kaktian u blay. Ringkat ki baai ki Jingrwai kerpang. Bat kumju ya inong tem. Ti siya bengin penwa ya ki jing shakri ki jongi. Nyin ruai lang na ka Jingrwai. Ka bathamai arhunyo bat na ka berim lai pun rio. Arhunyo na ka bathamai lai pun rio na ka berim. Sngap barwai kipat ba angel buram yos e melakha. Ha perthe la wan ka jing sok shaki brio ka jing sngewbha. Beneng bat perthe buram ai ya u Jesus Christ utrai. Ini ruai baroh saw tri kidkon. Barwai kipat ba angel buram ya usim blaka a birthday lawan ka jing sok shaki brio ka jing sngewbha neng bat birthday buram ai ya u Jesus Christ utrai neng bat birthday buram ai ya u Jesus Christ utrai neng bat birthday buram ai ya u Jesus Christ utrai ulawan abneng siya birthday sim utrai kitrai laka ket kapuram ino ula syong hasem kulai ulawan ukun ublay knang yang iban pen ulawan ukun ublay knang yang iban pen ulawan ukun ublay knang yang iban pen buram ya usim ka jing sok buram yu Emmanuel hagiba haklitam eru buram ruai piki angel neng bat birthday buram ai ya u Jesus Christ utrai neng bat birthday buram ai ya u Jesus Christ utrai neng bat birthday buram ai
Hakawai not to I ba ka jingai ay ka badap biang dap karhay ka jong try but unong penem jungi Jesus Christ ka jingit ba ublay ka jingis log mensim bakhut hinin menta bat syadu ki arta ba bam jukut ru amen.